Welcome to the PBSL channel. Khublei ïa phi baroh ki viewers bad ki subscribers ki jong nga baroh, bad kiba peit ïa kane ka video baroh. Kaba la pynlong ïa nga ba ngan kren biang sa shisien ha kane ka khyllipmat kaba mynta ka long ba halor kine ki kynthei kiba dih kiad ha surok bah. Hadien da nga la peit ïa ka video kaba la saphriang stet, kaba la pyllait ha ki katto katne ki channel na YouTube. Te hadien ba nga la peit ïa kane ka video, ka la pynlung mynsiem biang ïa nga bad ka la pynlong ïa nga ba ngan pynpaw biang kaei kaba don hapoh ka mynsiem jong nga ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Khyndiat kaba nga kwah ban kren ka long ba lada ka jia kumne bad lada ka long kumne, shaei ka lawei jong ngi ka jaitbynriew? Ka akor jong ki kynthei ka long kaba kham pher haduh katta katta bad ïa ngi ki shynrang, bad khamtam ki khynnah samla kiba long ka lawei jong ka jaitbynriew. Ki samla kynthei kiba long ki thied, kiba par bad kiba ngam jylliew, kiba lah ban pynïar, ban pynheh, ban pynsboh ïa ka mariang jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te lada ka burom bad ka akor jong ki kynthei ki thad ïa lade da kaba leh kumne, shaei kein ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi? Te khyndiat nga kwah ban ong ïa kine ki kynthei bad kumjuh ruh ïa kiwei ruh, nga ong ba sngewbha ri ïa ka burom bad ka akor. Hooid, ngim lah ban tuklar ïa ka kam personal ka jong phi, lada phi leh ïa kano kano katkum ka mon ka jong phi. Hynrei kaba pynlong ïa nga ba ngan pynpaw ka long ba sngewbha ban da ri kein ïa ka burom ïa ka akor. Kam dei ba phin da thad eh lane pynpaw eh ha surok bah lane ha ki jaka ba bun briew, ha ki lynti ki syngkien. Burom ïa lade. Hooid, ka kam ka jong phi kaba phi da kwah ban leh ïa kata ka jingdih kiad jong phi ki kynthei, kane ka long kaba pynipohdor ïa ngi ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Hynrei ngim lah pat ban khang ïa ka mon ka jong phi, hynrei phi dei ban ri bad burom leh ha ïing ha sem ne ha kano kano ka jaka kaba bym lah ban ïohi briew lane bym ïohi ki khunlung ki khynnah kynthei kiwei pat kiba kwah ban im ïa ka nuksa kaba bha. Lada phi kwah ban leh, leh da kata. Hynrei lada long kaba lah lei, ki kynthei ki dei ban pyrkhat. Wat da ngi ki shynrang ruh, lada dih kiad dang don ka jingilehrain, dang don ka jingipohdor, ka jingktah ïa ka imlang ka sahlang. Hynrei ïa ki kynthei lei lei, katno ka long kaba ijot bad iktah haduh katta katta. Khamtam ki kynthei ha ka ri Khasi ka jong ngi, ki kynthei ki dei kiba ïoh ïa ka jait ka kynja, ki kynthei ki dei kiba ïoh ïa ka nong ka pateng. Bad na ka liang jong ka ri ka bri jong u Hynñiewtrep ka la ñiew burom kyrpang ïa ki kynthei. Bad ka aiñ ruh ka la don ka aiñ kaba kyrpang ban ïada ïa ki kynthei. Hynrei lada ki kynthei ki pynkhie lung pynban da ki kam basniew, pyni pyrthei pynban da ki kam basniew, thad pyrthei pynban da ki kam basniew, te shaei kein ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew? Lada kumne ka long, ka long kaba isait met bad ijot ha kawei ka liang. Te nga ong, to kiba la bakla, hooid ngi pdiang ïa ka jingpan map. Ym kaba phi pan map tang ïa ki trai kali, hynrei pan map ïa U Blei, pan map ïa ka ri bad ka jaitbynriew, pan map ïa kiba ïeng sem, bad ym dei shuh ba phin leh kum kine ki jait kam kaba pynlong ktik pat, pynlong ktah pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ki kynthei. Khamtam ki kynthei, khamtam ki khun samla. Kumno kein ki lawei, ki longdien, ki khynnah kiba dang ïohi bad ki khynnah kiba dang don ka jingthrang ban kyntiew ïa ka riam ka beit, ïa ka sap ka phong, ïa ka nongpateng jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada kum kane ka hiar stet bad bym don shuh kata ka jinglehrain, ka mut shaei na ka bynta jong kiwei pat kiban sa dang ïaid lynti ha ka jingim ha kane ka bri jong u Hynñiewtrep ka jong ngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.